Parlok baro namar ka jingmi na ka jinglong jingman jong COVID-19 hapo ka district bat ha ka jala baro ka wei ha ka bau knyang jingpang ulakta ha baro kilyang kum ha ka kot ka kya ka kamai ka kaji ka puli ka puthi ka jinglong jingman ha ka imlang salang ka jingpen mi hukum badang shen la kham pendin surno ya ki jing perking ka jingpen den sur ya ki jing perking ka longkum ka senjam shakman banwan ra abyang ya ka jinglong kum bajilong da ka babishal bnia habaro ki jing shakta na ka klam ha ka imlang salang Henry ha ka be day bat kani ka deputy commissioner jong ka Ribhoy district ka sngob ha ban bu ka jing karpat shabaro kinong yalam shnong rang ba shnong bat ki pat ba nong shong shnong ba kim day ban ken sting hakum kani kapor namar ka jingma ka ba ap nauk nyang jingpang COVID-19 kadang yaip teng hadu menta lakan tu ikinong mi khmat ha kishnong Bekidei ban shim kia bat bandan ke jingkit kli na ka banta ki pat ba nong shong shnong hala ki jong ki shnong ki hab bandan ya ka jing smutrai ha ka kam bat ban la ban yada yaladi kadei ka jing don kam ba khmat e ya wei po wei nong shong shnong bandan ya ka jingkit kli na ka banta ka jingbit jingbiang ladi bat ya ka ying ka sem da ka ne ka rukom nila ban yasam Lem ya ka jingedan bentalang ha ka banwan ra ya ka jingeda hala ki jong kishnong. Kumbang itmu shakhmat ban sedang no ha ka banwan ra ya ka jinglong jingman kumba julong ha ki kam jingtre jingta jongi. Kiba man la ka singi kinong yalam shnong bat kirang ba shnong. Kide banlong kiba pet ngor bat ban buot ye ki jing ptha. Ha ka bante la kam ya ka jing sapreng jong ka jingpang. Ka ba ai ka jing sumar ha ka por ka babiang. Bat kabaai tika yada. Kani ka jinglong husiar bat pikir, kalong kabadon kam e na kabenta uwe pa uwe, ban yada ye kishnong kithao, na ka jingwan ling shop jong ka klam, hakasin kabalai, kabala ban kta ya kinong shong shnong, khamtam e ya ki khulung khna. Kumba lalong kabadon kam ban pet ngor, husiar bat pikir, na ka jinglong jingman jong knyang jingpang COVID-19, gidei ban penblin, bat bandom ki jengwat ha kani ka bentang kinong yalam shnong bat kirang ba shnong bat kiwe de ki batre ya ka kam yarap ya upat ba kidei bantre ha kata ka rukom bandom wanra ya ka jingting jing sme bat bandom penkulmar jengwat iki pat ba shushu ngakwa ban ong pa ha kani ka jing khun persya ya khyang jingpang COVID-19 labu ya ka jing karpat ba man po wei nong shong shnong Udai bandan ya ka jingkit kli ha ka ban shim ni kilat kilanti ban penduna bat ban pendu jat ya uni kunyang jingpang. Shisho ka deputy commissioner jong ka Ribhoy district kalabu ya ka ni ka appeal shabaro ki pat ng shong shnong jong ka Ribhoy district lada don mano hadin bala test kilong positive kin sngob ha ban yitrei lang bat ki medical team da ka ba pen tip ya ka jinglong jingman La ka met jongki kum bakalong om ban thok ha ka por ban le ya ka contact tracing la karpat ye ki high risk contact bakin wan shakhmat bat ban le ye ki test namar kum ba phiatem iwei inong pang bolong positive ila ban pen priang hadu lai phungot ki wei pan ya ka ne la le khnang ban la ban yada bat ban te la kam ya ka jingpur jong ka jingpang COVID-19 hapo ka district Da kabasyan ya babaro kipat ng shong shnong kadong Ribhoy, kin ya lang bat snok ti, khnang bangin la ban job bat ban pendu jat ya kani ka jingpang. Kublay Shibun.